Mynta ka sngi Hatmajai ka 20 tarik Kyllalyngkot ka dei ka sngi kaba kyrpang ba ka sorkar India ka la pynbna ïa ka Meghalaya kum ka jylla ba pura. Kumta kum ka jingkynmaw burom ïa katei ka sngi, ka Hala Tynrai Multipurpose Cooperative Society bad ka Eco Rigri Multipurpose Cooperative Society ha ryngkat bad ka jingïatreilang bad ki bor pynïaid district jong ka West Khasi Hills ki la pynlong ïa ka program ba kyrpang da ka jingpynkhuid ïa ki jaboh jabaid kiba la syrtap ha katei ka wah bad kiba la sahkut ha ki jaka ba la pynhap da ki jar. Nalor kata, da ka jingïatreilang bad ka tnat pulit Pynlipding la pynlong ruh ïa ka jingpynkhuid ïa ki nala kiba la dap da ki jaboh kiba la pyntuid na ki ïing ki sem bad ki dukan sha. Wat la kitei ki society ryngkat ki pulit Pynlipding ki la trei shitom naduh dang step, hynrei ym shym la lah ban pyndep wat tang marshiteng ruh ban pynkhuid lut ïa baroh sawdong imat. Ka donkam la kumno kumno lai haduh saw sngi bad kumba san haduh hynriew tylli ki kali Pynlipding ban pynbiang um halor katei ka program ba kyrpang jong kitei ki society. To ngin ïa sngap kaei kaba u secretary jong ka Hala Tynrai Eco Multipurpose Cooperative Society u don ban ong. Nyngkong nyngshap eh, so ngan kwah ban shim ïa ka kabu ban ai khublei Meghalaya Day ïa baroh ki para nongshong shnong jong ka jylla jong Meghalaya jong ngi. Khamtam eh ngan sa ban ai khublei ïa ki para samla kiba napoh ka dong New Nongstoiñ bad na Upper Nongstoiñ ruh kumjuh, kiba la ïasnoh kti ba ngin don ïa kane ka Eco Rigri Multipurpose Cooperative Society ban shim bynta lane ban peit ngor ïa kata kaba ngin shim jingkitkhlieh ba kine ki wah ki jong ngi kiba don baroh arliang jong kane ka shnong Nongstoiñ, kaba tuid nangtei napoh Nongdeiñ bad kane kaba tuid shapoh ka wah Nongbah, kan long ka sienjam ïa ngi ba ngin peit ngor ïa kane ka wah ba kan khuid kan suba naduh kane ka por. Khamtam eh nga ai khublei ïa ka Hala Tynrai Eco Tourism Cooperative Society kaba la ai ïa ngi kane ka kabu ba ngin ïatreilang na mynta ban celebrate ïa kane ka Meghalaya Day ha kane ka por, kane ka sngi. Te kaba kongsan eh kaba nga kwah ban kyntu sha ki para nongshong shnong jong ka Nongstoiñ, khamtam eh kine kiba don ïa ki dukan harud jong kane ka wah baroh arliang, ba kin long kiba adkar lane kin long kiba shimkhia ban ym bret ïa kite ki jakhlia ki jakhlait ha kane ka wah. Kane ka dei ka jingkyntu ka jong ngi na ka liang ka society ba lada kam don kata ka jingïatreilang nangne shakhmat, ngim banse ngi hap ban shim da kiwei ki sienjam katkum ka aiñ.